To sa shisien kane ka long ka jingkyrpad na ka liang jong nga na ka bynta jong kito ki briew kiba la ju upload to ki video ka jong nga. Te kaba nga ïohi nga sngewsih phi ban shu kamai ïa ka hok jong kiwei. Kam shu kham bha, ka donkam ïa nga ïa phi kum ki para Khasi Khara khamtam ba ngin da trei shitom da la ki jong ki kti ki jong ngi, ngin sa ïoh ïa ka bam. Te kumta nga mut ban ong ha kane ka por ba ngam sngewtynnat na ka liang jong nga kum u nongthoh ïa ki jingrwai kiba pher ba pher ba ban ïohi ba kiwei de ki para mynsiem para briew ki upload to ïa ka video jong nga kumto. Te nga maham ïa phi bad nga da kyrpad rit ïa phi ba wat ju mlien ban shu upload kumto ïa ka video khlem da ïoh jingbit hi na nga U Trai. Kane ka long ka jingkyrpad ka liang jong nga. Ki nongshong ïew nongdie madan, katno ki ud ka jinghiran. Tang mar ïa poi ki magistrate, ki ïa kyndang, ki ïa pynwit. Kane ka sorkar MDA tu, ym ithuh ithaw ka mut aïu. Ïu bar jylla ka ïa shylla, ïa u Khasi pat ka shet kylla. Ki buhai shnong kiba nabar, ki trai jylla hap shong shabar. Ïa u ñiuhmaiñ, ïa u ñiuhmoh, la u leh bym dei ki shah ïaroh. Kane ka sorkar MDA tu, ym ithuh ithaw ka mut aïu. Ïu bar jylla ka ïa shylla, ïa ki Khasi pat ka shet kylla. Ko para kher, ko para mer, ngi la shah tyllep ha ki mynder. Tang shu bakla, tang khyndiat tok, ngim artatien, ngim poi patok. Kane ka sorkar MDA tu, ym ithuh ithaw ka mut aïu. Ïu bar jylla ka ïa shylla, ïa u Khasi pat ka shet kylla. Ki nongshong ïew nongdie madan, katno ki ud ka jinghiran. Tang mar ïa poi ki magistrate, ki shah kyndang, ki shah pynwit. Tang mar ïa poi ki magistrate, ki shah kyndang, ki shah pynwit.